shisien ka step kaba suk bad kaba kmen ïa ngi iwei pa iwei kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka daily devotion lyngba jong kane ka step. Bad nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei kiba ngi ïoh ban ïasyllok na kawei ka por sha kawei ka por. Sa shisien nga ai khublei kyrpang ïa ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla jong ka KJP Synod Sepngi, kaba la ai bynta ïa ngi kaba ngin ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai khublei ïa ngi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingpuson lyngkot na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba nga pynshong nongrim ka long na ka Gospel kaba katkum u Mathaios ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 33. Bad ki ktien kiba ong kumne: Hynrei phin ïawad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, bad ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Bad ka topic ne ka phang pdeng kaba nga kwah ban buh lyngba jong kane ka step kaba mynta ka long Put God First, lane ngin buh nyngkong shuwa ïa U Blei ha khmat ha ka jingïaid lynti jong ngi. Lada ngi phai sha kane ka bynta kaba ngi pyrkhat ïa kane, kumno ngin buh nyngkong ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Ka jingkylli kaba mih ïa nga bad ïa ngi lyngba jong kane ka por kaba mynta, katno ngut na pdeng jong ngi ba ngi ong ba ngi buh nyngkong ïa U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi buh nyngkong ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi ka jong ngi. Lada ngi kylli ïa kata, lehse ma nga nyngkong kaba ïeng hangne bad ma ngi kiba don baroh ngin ïa ong ba ngi buh nyngkong ïa U Blei. Hynrei in practically ïa kata ngi shem jingeh ba ngin ong ngin buh ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Kata ka dei ka jingshisha ha ka jingim ka jong ngi, kata ka dei ka jingshisha ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Lada ngi phai sha ka jingim kaba man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin ong ngin buh nyngkong ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew, bunsien ngi neglect lane bunsien ngi klet ïa kaba kum kata. Ngi shim ka first convenient kan dei beit ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka first convenient kan dei beit ïa nga ha ka jingdonkam ka jingim ka jong nga, lane ka ïing ka sem ka jong nga, lane ha ka society, lane ha ka balang ka jong ngi. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi ïakren ïa kane ka bynta, ngin ïohi shibun kita ki chaos lane kita ki jingkulmar, ki jingmutcher pyrkhat ïa kine ki sngi kiba mynta. Ngin ïohi shibun kita ki balang Khristan bad ki bym dei ruh ngi ud, ngi ïaid ha kaba kum kata, ngi don shibun kita ki problems ha ka jingim ka jong ngi kaba teng teng ngim lah ban tackle. Kaei ka daw lada ngi wad bha ïa kata ka daw ha ka jingïaid lynti ka jong ngi? Ka daw kaba nyngkong ka dei beit namar ba ngim buh nyngkong ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka jingshisha. Bunsien ngi kum ki briew lada ngi ïaid ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, lehse lada don ba pang ba shitom ha ïing ha sem jong ngi, ha ka jaka ba ngin phai sha U Blei, ha ka jaka ba ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ha ka jaka ba ngin pyndem ha ka khmat ka jong U Blei, namar dei ma u uba long u doktor jong ka jingpang ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bunsien ngi kum ki briew ngi klet ban leh ïa kata. Bunsien lada don mano mano ba pang ha ïing ha sem jong ngi, ngi ju kynmaw nyngkong ki doktor kiba kumno, lane kano ka hospital kaba kham biang na ka bynta kata ka lad jingsumar. Kata ka dei ka bynta kaba ma ngi ngi ïaid lynti ha ka jingim ka jong ngi bad kiwei kiwei kiba bun ha ka jingim ka jong ngi. Mynstep ynda ba ngi khie, ynda ba ngi sdang ban ïaid ïa ka lynti ka jong ngi, katno ngut na pdeng jong ngi kiba ngi ju kynmaw ban phai ha khmat jong U Blei, ban pyndem ha khmat jong U Blei ka jingduwai, ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, i don iwei i longkmie i ju ong, i ong ïa kane ka kyntien. I ong ha kine ki sngi, ïa long ki sngi kiba eh haduh katta katta. Mo, u Joshua ha ka kitab ka jong u, u ong ma nga lem bad ka ïing ka jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kata ka dei ka bynta. Hynrei ngi ïohi, i ong ine i longkmie ha kine ki sngi kiba mynta, i ong nga ju duwai marwei, nga ju pyndem marwei, nga ju wad ïa ka khmat ka jong U Blei marwei. Lada ngan ong ïa ki khun ki ksiew ka jong nga, kin ong ngim don por, ngi hap ban leh kane, ngi hap ban leh katai. Kata ka dei ka jingïakynduh, kata ka dei ka jingïashem ha ka jingïaid lynti kaba ngi ïaid man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngim lah ban buh nyngkong ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Nga kynmaw ha ka por kaba nga nang kham khynnah, ha ka por kaba nga nang kham rit ha ka jingïaid lynti, nga ju kynmaw ïa kane ka kyntien kaba i pa i ju ong ïa nga, ba ngin buh nyngkong ïa U Blei ha ka jingïaid lynti jong phi khun. Kata ka dei ka kyntien kaba i pa i ju kren ïa nga. Bad nga bud ïa kata, ym dei ba nga bud ba nga kwah ban leh ïa kata, hynrei nga bud ïa kata namar ba nga tieng ha ïing, nga kwah ban kohnguh ïa kata. Bad haba nga ïaid ïa kata, ynda nga realize ha kane ka lynti kaba nga ïaid mynta, nga shem ba kata ka jingïaid ka jong nga naduh ba nga dang rit nga leh ïa kata kaei kaba i pa i ong ïa nga. Nga shem ïa ka jingsuk ka jingkmen, nga shem ba kata ka lynti ka jong nga ka long kaba beit. Hynrei ynda ba nga la sdang ban san, ynda ba nga sdang ban rangbah, ynda ba nga sdang ban heh, kata ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga, nga change halor kata ka bynta. Bad ngam ïaid shuh kata kaba ngan buh nyngkong ïa U Blei ha ka jingim ka jong nga, kumba la hikai ïa nga. Hynrei nga ïaid halor ka jong ka lynti ka jong nga, nga ïaid halor ka jong ka mon, nga buh nyngkong ïa lade, nyngkong ïa lade ha ka jingïaid lynti. Bad nga shem ba nga fail ha kiba bun ki bynta, nga fail ha kiba bun ki jingïaid lynti. Kane ka long ka khubor ïa nga bad ïa ngi. Kane ka long ka jingkhot ïa nga bad ïa ngi ba ngin buh nyngkong ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Lada ngi phai sha ka gospel kaba katkum u Mathaios ka lynnong kaba 8, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 33. Ka ong ïa kata, kaba naduh ka dkhot kaba 25 ka kren ïa kata, namar kata nga ong ha phi, wat khuslai ïa ka jingim kaei kaba phin bam lane kaei kaba phin dih. Ka kren ïa ka daily life ka jong ngi, ïa ka jingim kaba man la ka sngi ka jong ngi. Lada ngi ïa phai sha kata ka bynta, lehse ngin ym lah ban ong ba ngin ym khuslai ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi don la ka jong ka jong ka jingkhuslai, ngi khuslai na ka bynta ka future life ka jong ngi, ngi khuslai ïa ka jingim kaei kaba ngin bam, kaei kaba ngin kup, kaei kaba ngin dih. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngim dei ban khuslai. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi, ka ong ba khmih ïa ki sim ïing, ba kim ïa bet, lymne kim ïa ot, lymne kim ïa lum thiar. Hynrei pynban U Kpa uba ha bneng u tip ïa ki. Katno tam u tip U Blei ïa nga bad ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi. Ma ngi teng teng ngi fail namar ngi buh than ïa kaei kaei ïa lade nyngkong bad ngi peit ïa kiwei. Kata ka dei ka jingim ka jong ngi, kata ka dei ka jinglong, ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki briew kiba ngi dap da ka jingbakla ka jingim jong ngi. Bad namar kata kane ka step ka khot ïa nga bad ïa ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ba ngin wad nyngkong ïa ka khmat ka jong U Blei, ba ngin peit ïa ka ktien ka jong U Blei, lane ngin phai ha ka jingim ka jong ngi. Phi, ka jinglong ka jong ngi ki briew, ngi long ki briew kiba ngim ju hun ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei kawei ka bynta. Bad haba ngim hun ngi khuslai ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Phi, ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin ym khuslai ha ka jingim ka jong ngi. Bad namar kata ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka por kaba mynta ka khot ïa nga bad ïa ngi ba ngin wad shuwa ïa ka mon ka jong U Blei. Ngin wad shuwa ïa ka mon ka jong U Blei. Kumno ngin wad shuwa ïa ka mon ka jong U Blei? Kaba nga kwah ban ïa pashat jingmut lyngba jong kane ka por ka long, sdang ïa ka sngi ka jong nga bad jong ngi lyngba ka jingduwai. Kata ka dei kawei ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban buh ha kane ka por. Sdang ïa ka sngi ka jong nga bad jong ngi ban wad bad ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Teng teng ngi buh jingeh than ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi. Teng teng ngi ong ngim nang, ngim sngewthuh kumno ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin pule ïa ka, bad haba ngi pule ngi sdang ban shemphang ïa ka. Lada ngi pule, lada ngi wan da ka dohnud baroh bad da ka jingshemphang baroh. Bad kawei ka bynta kaba nga kwah ba ngin ïa pyrkhat ha kane ka por ka long, buh ïa ki jingeh ka jong ngi baroh ha U Blei. Buh ïa ki jingeh ka jong ngi. Lada ngi la nang ban buh nyngkong ïa kita ki jingeh ka jong ngi, lada ngi la nang ban buh, ngin wad nyngkong ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi, kata ka struggle kaba ngi ïakynduh, lane kata ka problems kaba ngi ïakit, ngi ïashem, ngi ïakynduh, U Blei hi u tip ïa kata. Ka ktien jong U Blei hi ka ong ïa kata, to wan phi ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kata ka dei kawei ka bynta. Sa kawei pat ka bynta, ynda haba ngi ïoh ïa kata ka jingsuk ka jong U Blei, ynda haba ngi ïoh ïa ka jinghun ka jong U Blei, ynda haba ngi ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, pyrshang ba ngin circulate ïa kita kaba kaei kaba ngi ïoh sha kiwei pat. Lane ngin ai ïa kata kaba ngin pyrshang ban ïarap para briew. Kane ka dei kawei ka bynta ba ngim dei tang ba ngin hun ban ïoh ïa lade, lane ngi la biang ba ngi la ïoh kane. Ngin pyrshang ban circulate ïa kaei kaba ngi don. Bad sa kawei pat ka bynta ka long ba kumno ngin ïarap ïa ki para briew ki jong ngi ba ngin don ïa kata ka connection bad U Blei. Ka dei lyngba ka jinglong jingim jong ngi, ka dei lyngba ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ka jingim kaba man la ka sngi kaba ngi ïakynduh ha ka daily life ka jong ngi, kaba kumno ngi ïashem, kumno ngi ïakynduh. Kata ka jinglong jingim ka jong nga hi kan hikai ïa kiwei lyngba ka jingïaid lynti ka jong nga. Lada nga la nang ban buh nyngkong ïa U Blei ha khmat, kata ngan pyni ruh ïa kiwei ba kiwei ruh kin nang ban ïaid katkum ka mon ka jong U Blei. Namar kata ha kane ka step ka khot ïa nga bad ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei ba ngin pynkut ïa ka sngi ki jong ngi da kaba ngi phai sha U Blei. Ngin pynkut ïa ka sngi ki jong ngi da kaba ngi wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ngin pynkut ïa ka sngi ki jong ngi da kaba ngi ïasyllok bad U Blei, da kaba ngi aiti ïa U Blei. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka sngi baroh kawei. U Blei un ïarap bad un pynteng lynti. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.